Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Ryngkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Hagas ni palang jong tayo ka South Trek unai weng arajar arpo u MLA ka khat Kendai Shillong South Constituency u ba Sanbor Shulai la lai ban Jingïarap Shaki Kendai Tylli Longïing ki blamat ka Jingïarap basngosi ha ka miet lai poi tere urisau ha ka ba ka Longïing ka ba ki shong kisa kala plo bat baro jing don jing em jong ki kila ing hong dot khat ha ka ni ka sngiu ba Sanbor lai ban Jingïarap Shaki tai ki Longïing da ki Tiar gitar kum ki kambor ki pliang ki pela ki tensok siang thia Ryngkat ka song pisa ka ba marsi pho Hajar Tyngka bakin yo ban thiet jing don kam ba kerkie jong ki bat ulai thu ba yak ni pisa ula ai ling ba ka bha kerpang jong ka MLA scheme ka ba dai na ka benta ki ba shem lanon ha ka jingja ka ba omla ban tep lupa